Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. UMDC ka Sora constituency. Uba Tito Starwell Kain, uladawa badai bantung da kekenhun tokit kasyari. Lani ke judicial inquiry, halor ke jingja kabalaja light lengkot, hagabaki arfuai ngut ki kena school jongga light lengkot upper primary school, kila kempang, hadien bakila di iau dawai folic acid, ubala ai na school. Uba Tito sula ong badai ban tokit ban lap ya ke jing sisya, namarba ula ban dairu udawai uba ka sorkar kathiet, nagi company tat dor. Pi ngalai ya ka kubor halo ka tu jingja tena kalian kan jongan kong pan pau ka jing sokhia ba kum ka tu jingja ha jing sya kam dei banja kham tam habadi ya ki dawai ki bala ai dong ba ka health department ba ka bala kta kham tam ya ki khana school jong ka school kentiu sya pharang hapo lai lengkot te ngasu ba ka ni ka jingja nga panrem jor na kalian ka jonga ba ka dei le se ka jing bom kit khia na kalian jong ka health department ha ka ba dei bat kajing ai kini kita dawai naso bagade ka risk ka ba syirkai adu kata-kata namar kala ban kata wat ya ka mensimbriu joki kena kum bangili i hakilat pakai kubur ngatarai kum ba arpungut ki kena gila syakta na tu dawai dena kalian ka jongai ngaso ba nga ketu ya ka sarkar bagade ban pu da ka judicial inquiry halo kani ka bentang kanang ban tip nadu tenrai kai ka bala pelong ya kini ki kena bakin yo jingpang hadin bagiladi itu dawai namar hakajing suba ka jonga ngalap ngasgo bakala bandehi na kidawai bakila bandei kidawai ki balong substandard lani ki kidawai ki bale si ki balalong expired date mo mla bantip lani ki kidawai ki balong dor ka batak mo baki company le si ki la bandei ki company ki balong company tat dor dengan soban kentu ya ka sarkar lengba ka health department baga di ban sim khia ya kani bayo ka ktapat saya ki wepat ki jaj dawai ngamong bahkan ketak tangi kini dawai ndai kalaban ketak wat iki ki jat dawai ru kalaban ketak wat iki yakini ki vaccination ru memang mentah pilih ai polio iki kelung mo mentah kadang kejing ai vaccination yakini ki bapang iki ba yakini ke vaccination jong ki covid mo kini ke covid vaccination tibun mentah kin tiang am ada ke sarkar mentah kale am ni kini kan penduk mensiam yaki pat ba mo penduk mensim ki pat ba takadau hajaka bagi pat ba kin syania ki dawai sarkar ki hospital sarkar mentale se kalaban penduk ki syania tengah so ba nak kalian jong trat coba kuat ka khia ki ban sim khia ya ni